Shugor nakaslem jong Nongwan Hima. Menteri Rangba Kajala Conrad Sangma uloong baki pulit Kajala kinshim ya ka kabalakhat ka honeymoon murder sya ka jingpenkot kabadon ya ka nongrim. Menteri Rangba uloong ba umshum na sange satya onle kat kabala na ba Kajala bat ka sarkar Meghalaya kala sya kan tho bat kini ki jingken tho kim dei satya ki bana Meghalaya kani ka de ka khubor belapan mi da ka NDTV. Raja Raghuvanshi at Kadei snem ka karta bat ka kurim jong u ka sonam at pusaw snem ka karta kide ki shijur ki badang shudap banya tho shong kurim bat ki blapoi sha Meghalaya banle ka ben honeymoon ha ka arpuwai tarik ujimang hadian laisngi ki laja rangai bat ha ka artarik ujilio lalap ya ka met yap jong Raja Raghuvanshi naki riat kakshat wai saudong East Khasi Hills lalap ba ka met yap badon shibun ki jingmen saw bat kani ka pen i ba raja la sha pen yap kipulit kinawat benya ya ka kurim jong u ya ka sonam Raghuvanshi lakyam hinnen kasngi Haghazipur Uttar Pradesh kipulit ka Meghalaya kidon ka Jngoh baka don ka jingade hapreng ka sonam bat uraj Kushwaha bat ka jingadan bentalang ha ka ban penyap ya uraja kipulit kilaong baka sonam kalapan kre ya ka jing penyap ya ulok jongka haringkat ka jingetrelang bat ukushwaha ubade ru unong tre jongka dak ba penankam ya kibriu balathung ban penyap Uvipul upara uraja uloong sya ka ANI ba ukushwaha ude unong tre jong ka sonam barkiju yakran khambun lingba kapun Uvipul ulayathu ba ula shuyo i batip ya ka kerteng uraj kushwaha henrei umpat ju i khmat ya u Menteri Rangba ula benrap da ka baong baka jela Meghalaya Kadei ka ba suk Shngaiñ ngi Burom ya Nongwan Jngoh-Kai ka ka balaja Kadei ka babakla bat on wan yalam ya ki badon kti sya Meghalaya